Kumno paralok baroh, te mynta sngi ngin ïa shet noh da u plum cake. Nga la shim une u dry fruit baroh khoit, tutti frutti, u kishmish, u almond, kaju, une u cherry, nga la pdem ha ka orange juice. Hadien nangta une pat u dei u nutmeg. Sa shu khrud kumne khyndiat, tang khyndiat katto la biang. Une pat u dei u dalchini powder mo, utu u dieng masala. Sa ai khyndiat katto ruh, sa khlep ha. Hadien nangta ngin pdem ne baroh shi miet. Da phim lah poi baroh shi miet ruh da 5 kynta da phi dei ban pdem beit. Haduh ba kan da ngam ha ka um soh mo hapoh. Hadien nangta pat ngin ïa jar noh ïa kane. Kane ka um soh pat kaba ngi la jar ngim dei ban bret. Ngi dei ban buh, ngan sa batai kumno ban pyndonkam. Te ha ka karai nga shim shini shi shamoit ba heh, bad une u mithai ruh shi shamoit ba heh u gur. Sa ïeh shiphang kumto da ka la kham long sboh em to la mih bubbles em, sa pynkhih kumto khyndiat suki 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 suki. Haduh ba kan da wan bha ka rong kaba ngi kwah. Peit kane ka long ïong, ka long brown em, ngi dei ban king bha. Haduh ba kan da long bha. Ka dei ka main kane hi ba ngi dei ban nang hi ban kumno ba ngin shet ïa kane. Kane ka caramels. Ba kane ka dei kaba kordor bha. Ïong kumne em. Te dei ban pynlip shuwa ïa ka ding. Sa theh um, da ka la kham pjah khyndiat sa theh um. Tang lai shamoit eh eh. Te sa king bha. Ka lang em kumne. Sa pynmeh mo ïa ka ding. Sa king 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 king. Da hadien nangta pat sa ai sa makhan, 75 gram. Sa king bha. Haduh ba kan da la rngat ka um, da ka la long kumne long la biang, buh noh ka mat pjah shuwa. Te ngin ïa pynkhreh une u maida u dei shi pela, une u baking powder u dei shi shamoit, une u baking soda tang shiteng shamoit. Te sa kynruh bha, sa buh noh sha side. Ha ka karai pat nga ai kane ka dei katu ka um soh mo kaba ngi la jar. Ai katu, sa ai ka shini khyndiat bad u makhan khyndiat. 25 gram eh, sa khleh lang bad kane kaba ngi la dep pynkhreh mo katu ka syrup mynne, kane ka shini. Da hadien nangta pynlip noh ka gas. Da ka la pjah em sa thep noh ne ki soh baroh khoit ba ngi la dep pdem. Ka ding ym dei ban pynmeh shuh. Ngin shu khleh beit kumto. Sa ai sa kane ka Milkmaid, kane ka dei ka dud tin shiteng pela. Katu ka Milkmaid mo, sa ai katu, sa king bha. Haduh ba kan da la khleh bha hi. Dei ban king bha ba kan ym lang mo, haei haei ruh katu ka dud. Kane ka la long. Da dep nangta pat ngin ïa theh noh ha une u maida ba ngi la dep pynkhreh. Ngi dei ban khleh bha, ym dei ban lang utu u maida mo. Dei ban khleh bha. Kane ngin da khleh em, ym donkam ba ngin ïa kat eh eh, shu leh, khleh beit kumba khleh normal beit kumto la biang hi. Kane kan da ka la long. Te nga ai sa une u sohjew uba tang nalor nalor u snep. Te phi dei ban khrud bha, ym dei ban khrud utu ba lieh ruh. Da phi khrud utu ba lieh un sa kthang. Te nga khrud lang u soh ñiamtra ruh utu u snep. Te kane nga sngew duna, nga ai shuh utu ka um soh kaba don. Nga ai khyndiat da ka um soh. Haduh ba kan da la long kumne, kane ka la long. Te ngin ïa theh noh ha ka tin kaba ngi la dep pynkhreh. Te sa ai ki soh nalor, da phi kwah, da phim kwah, nai ai ruh biang hi, Te ma shu ai nalor mynta diat kham itynnad. Te phi dei ban shet hapoh ka oven nga buh 180 ka temperature mo. Ka timing nga buh shiteng kynta, tangba ngi dei ban peit ka la ih ne em ngi lah ban pynheh biang. Kane ka la long, nga ka long haduh 50 minit ka ih kane. Peit kane ka la clean, peit ka la long. Te ngin ïa peit. Kane ka la long. Ngi la ot ruh peit kane. Ka la jem bha, ka la ih bha, ih best bha. Te lada phim don ka oven ruh phi lah ban shet ha ka karai kumba nga shu batai mo man ka por. Ka tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Sngewbha like, subscribe bad share.